Kaski kerpan ya tinom sendor jom kalawai, jinglen labi juvki, ban kelep nyimdai. Kebersongsi banong, kapuli putih makalau mentah kelahir, syatrai, compare hakari India berkawai, kabaki omen siwa kadai ka educational hub, ngidang ili school mengi, natang ngidang long kino hikairu, ngisul sorong ru banong ba, kata ka buka Shillong kadika educational hub, barak kina North East, mereka ni buat kini kiri, marjan na Bangladesh na kiwan ban puli hang ni, na Bhutan na Nepal kiwan ban puli hang ni. Yala dia ngelayo ki kena bang hikai kilawan ado nastai sport Central India ru, kiwan ban puli port segerhat. Ngelayo ban hikai yak tak ki kena, na port Nepal ngelayo ki kena Naga, ki kena Mizo, ki kena Tripura, ki kena na port Arunachal Pradesh ki port, kiwan puli ni hasilong. Hoi mentaruh kiwan, kalau mencuat tu kimdon siang tai kiwan ni, ni mentar kini ki state ki bangga mention ni ika education ki keladang ya sekemat. Tapi kalau ke basungsi, te ban kena ya ki ya kini ke sorkar pementar ngenum kena. Maka ni kalau over the years te ki sorkar pementar ki neglect ya ka education. Hatu ki por misah, te ka pile up kini ka problem kami simi ban mentah ban loj ban law yang ni ka jirtiau ka poi habae mata Henry nyoma abang ngepej pada ya kar kom ya keren ya kana mentah nadu kino hikai nadu ki seng bahalang nadu ka government mentah do dia ka keren spang ke education ke debate po assembly wat akan patlong up to the level ka ba ngidei ban yo ya taka jinghun hendak kita diskus ke sorkar ke pisar ke lapom hi bangi apa ki school hendak kadang duna palat namar ba pi sisin baka kal akiu kanu ke school ni kanu ka kiu sejrong banihiar ka kloi ban pun kiu ben ka simpor kata ka atum li long ka batai ka common sense ngi tiban build up ka simpor hendak kawai ka daw ka lomenta fi Kajingdon ngan batai keniat Kajingdon juga ni categories of teachers ngidon ki private school ngidon kini ki pattern deficits ngidon ki ad hoc ngidon LP la kejong UP la kejong secondary la kejong nang tare higher secondary la kejong deficit ngidon deficit LP deficit UP deficit secondary deficit higher secondary kiba duna bah kini apa higher secondary natangi dan sagi deficit pattern ru kita natangi dan sagi government ngidan sagi ti kejingyo ki kategori kejingyo jeng ki kalong lala kejong kaya fair ubayo deficit bar ubayo ad hoc kajing trai ke keju ka input ke keju Henry kejingyo kamdan uniformity Tinggal supun kenal ngadon hak kasih je kasih janji ada School Teachers Association dekat bat ki par ki counterpart jingin po Garo Hills ngelai ki ngalade way nak babduk mensiwah nado ka por jang babu tabor bidang long president founder president joka kasih janji ada School Teachers Association ngelai keren ngelai deliberate ang tu ngadang long samla tu por kena sang kena long lalong no hikai tu ngadang long junior bagi kita, ndai ngasih di bahagi meeting set keleng-keleng ya kam, ngilai ilut ke condition jang ki school jengi, sianong kendong, ngasang keleng, man kasnem man hak teng hak sisnem ngidang siang man lang ngili bisit ya si Janta Hills, si Garo Hills, si West Coast Hills, si Riboy, keleng-keleng ki school kat badon, ngilai ke condition tu, tiba ngindai keren ke. Ba kan poi ko por ba hapor bangi realize ka problem kala pile up nginum la ban lawud wud ya to parhat kidon ki school sidang kendong kalong ka isnay ki kana makiyo ijika kino hikai dan ka problem don ba pay don ka syong ba ki mon kidon kino hikai ki ba ai contract ya ka kam hikai li jong ki doi ko trop ai contract kilong hadu kata Tewan hang ni hasaru mencuak mat kadon kumtaro. Te Henry banlong no hikai pada long bakadi ka si buram jegi no hikai ngada ka buram me prano hikai
Manlong no hikai kam dei tan kadawa kum mansio ya kakam. Kani kakam yung hikai ni pi kiong teachers nong hikai. Lecturer bal shu lecture bai. Kalai fair. Marhang ni po school level ngi teach lut barkhoi. Nado kar kom keren kar kom khana kar kom ya kar kom nadong sidong plus berkatak bidi berkat textbook barkhoi. Tik kakam hikai kadai ka bak kam dei ka basuk ko masyong akidi no hikai. Tenata now fi sikiwi kiri satngi. Ngai don interaction bak ta kiwi kiri ki nong hikai stki. Ispo referring mo ki wani kendu ingi. Syathe ka pe jong ki nong hikai bak la bak pe fair. But mei tang ka pe jong ki bahe wat ki baret ki hikai kena nursery KG ki class 1 ki yo da ko ikar kompe. Na ki sor ka ba fair syathe. Ni tip ya kata. Te hendai menta pan hangi ni so senai ban ong ba. Nado ba yo ka state ni kelaman kata education juga. Ni dang don ka po Assam ni dang yo ita ka recognition. Ni masih ka state ka graph ka hiar ski ba hadu mentangi po sya try do. Te kalong ka ba songsi te henry kamdei ban kod kani ka challenge ya ka government of the day ya ki nong hikai ya ki ka education department as a whole but ya ki tenat ki bidon ya kso but kani ka education department ke DRT ke diet nanta ki bahikai ki nong hikai nanta ka embos king dang ngidon larak ngia coordinate lang ngia tre lang pikin haban tibru ya ka past history ka education hang ni galong rekomno lara ya ka sejorong bar kumnu pat mentaka ka hiar ka haba ka pisa ka sarkar alai te ka system itself ngasngo ba ka sarkar ka deiban pej benia bhai kani but kita ki ban pej benia ro mdei betul ki ade ki officer la ade ki IS officer ni kamla man long kumta ki haban pej ya ki educationist bakin one banya share ki idea jong ki mdei bong tang kita ki education menta fidon kam ban yo ka real input de don ando kino hikai ki bahikai LP ki bahikai UP senior teachers wat pila man shim ki barang recently retired teachers ru ban shim banya mdei ban thung ki hang nong no ban share discuss banyo ki input ki experience ki kumta nga adap syong thai menta life nyau tulik sem ngalai kai ban menta suppose nem kumar along sau nyau tulik sem ngadang in touch ber ka education hende daki ngindang la ke ban share kalom tang nga tre kam association la syang keleng karilum khasi jaintia garu ngila poiru se Punjab la poiru se Haryana la poiru se Tripura keleng la poiru se Delhi la ikendo union minister ang turu ban pe ti menta kane kade ka problem ka ba ngidon kam sisa ya kita ki beliau ki ban man ya ke education ki beri ki batip ya ke education minister ya ke education ude balong ubatip ya ke education ke mde min sutung minister ubashu halla ba klem su thu so tha ke karen step da kumai karen mit da kumai ke le ka kam da kumai pan te ka de ban yo ya ka real input maka de ban approach in a professional way ma ban le kai education madale kai education ni sebut stang ki graduate bagi sebut pat ki kena ki baklem kam jam bopli hoy ka sarkar mata kai la istam mde na ka sarkar state government kayo ka jerap na ka central government man penya ini hering idon ru ka local needs jungi ngimla ba jusim kat bong nang tenes mar hangi hap su thu jai nang kendong jungi kelong kumlu ki kena nang kendong balai mata kawan fishim problem ta pimpai ka migration nang kendong ka jor pala balai ke jor ki kemi pa ki kwa banyo quality education kitip hang tum don ki badan kalar ki pha silong tengi pada nen silong badan kalar ki pha sebar hoy ta boleh la kurku ki tenai bar about gitu ki wepat tera hang ta hang ni silong ki expert ka don ka quality education menta ngi dang ni pha no sebar kam don su ka quality ni te ke ka input ka bangi ngin aya ki kai te kani ka wei ka jinge ka ba education po ka state ni kai kendo te kumlo banloi banlau kadai ka sarkar bahkan yet ya kita ki breu ki babet ki babiang ki basuthu ki basema kidon kibon tamalah latap ne mi ka talent juki ki education skill man tengi ni fi ka association ni
ngirai hakani ka kamrai ka meeting mengialong 1988 ni 89 ngamakla ngala klet no ngadang bat atau porkum treasurer nilai keren bangi ong ba ya ke education department as a whole day ban ailat yakinong hikai bakin man tu dah ka ba ki khot pada ki interview kai dah ke sarkar kabu tambah day ban ailat ban sim ki mari kini kila don pa ka experience classroom experience kila tip te tidak ki kila long senior ka hikai khat sans nem ni post nem kin salak ki post di sejrong kila ro mentar ki don ki boleh tu tambah kam simya kan kum ka system kai mendai bang bangal adon pada ngadon no hapok ka kam hikai ngari banyu ba em kali benadon ka interview bah strict bah interview kenang bakin yo ikibri ki basung tu ki criminal ki crimes jong kita kino hikai ken man kan education mentai hoi ki IAS officer ken wan da koi kalenti riban yai bai banyak keren ni ka kam education hi kamut kidai hi kini ki kidan mentah tema kampat long barokoi te tingingi pan ka sengino hikai jungi ong ba ban man education ka government kari ban play kalat kalenti banyale ya kata ka baki ongka MES kemudian minta ka MCS MPS TMS ke Meghalaya Educational Service dara ka sarkar ka kwa hi baki education kan kiu ngasngo bakalali to ka por bangi na ka asen ni ai haus nem pro nga somit ka merendam to ka por ana kan mau Kaski kerpan ya tinom sain dor jongkalawe jinglen labi jovki ban klep nyimdai